Kumalong meneng ina sang no MLA jong ka Kongres ladap soi ba Himalaya champion ladap soi denai leong jong PDF nomor dai keduk ti ba hamlet mene yang makin sai keduk ia baru sawut ki MLA na po parti kitur kin sasoi iba renikton lekren shai bakan sadan kaji keduk po ka RPA e na leong jong UDP o RDA nang leong jong UDP ba men ba ngan sai discuss kini kapomor ka parti jongki wat lesi lada di bani kenduk hapo kini ka RDA rukin sa ya kenduk bani keren nomor ka jing yu ihi jongi lada kini kantam UDP lekren shai bakade mau paya jong kini sarkar MDA haba ong mau paya ngaspo ngatrai pisut ko pada wen paya ayun jia ke MDA de kade ka advantage ke khau ya ke UDP bahkan keren ya kene ka subject matters kepala jah kok mulai dengan scam ba ki badani ka political will kanam dan jing namar ba demands yung hi kilong very genuine kinum dei ki demands ki ba bom lak ban pedang lane ki bom lak ban lo ba menta ka Hendrik September arab kuwe ngilawan ban budin ya ka city ya ka bang lap sam syapro ki MLA naduk kala Patrick jong Bnagas ka city ka bang budin mendang long ba ngin pen scam lan ngin proof syak partai bakini ki MLA ndai tang baki ko ngo tang kitien ndre kin le da ka nging lashna ngin ki sti bamta ya ki city ngin lashna ko sti dai ka format ya ka ba kini tho ka kartang ka susi chongki they are willing or not ban discuss ke dika subject matter ka ba laja pemula ada they are willing take hangto but ai ke screenshot tinggal let mentak siap ngilasang ada local MLA jongi ba proses di sopi ka pemut syak kongres kilali le maju bari ba Himalaya champion nang tang ngilawan bade kendoro ya ka HSPDP link by ba Renekton Tongha link dot Tongha ngilai kendoro ya ka PDF link by ba Hamlet Oleng ne men siap bat mentang ngiwan bade kedo ya ka UDP link ba present ba Ahmed ba di kumngong kajingwani kedua jongi kalong ban budin ya ka city ka bangla ai le titrek ka pamot ka jing apil jongi syaparo live sangon ki MLA ki badai na kabrin jotra bakin kranlam ya kene ke isu ka belajar ha ka step kaletrek ya ka jing syat khat jubor ka jing em jong ba cheres de kediman jongi hi hang tu kalong ba de ban suspend no ya ki top kop social ki balong laingon marba syabat kondok ya kene ka judicial inquiry ni kwa ba kanam don no ka tanpa hang ne Thailand ne makin manipulate ya ke ba and collect ko kan ka inquiry te ngi ba lada baro kini ki MLA kinlong kasur hantai hapo cabinet lane hapo assembly lesi kajing yele lane kajing khon jongi kanlong ka ba don ye so jong jingkerman namar bangi suthu shai balada kini ki breu ki badat kiti hakakam thongbor lada kidang don hapo jong ka service ngingit scam ba justice kanong dan hendrai lada yakini en weng no an suspend chuang dilesi kata kajing thoket lani kata kajing sul kari kanong bakhoj bat lesi kum kidang sungnong lani ka sun mulai ngin hon lani ka family jong iba chereso kan hon ta nagalan ka sur mulai ru idap ka jing komen bahakan ni ka no paisni ka munta ila yo pani kendu ya speaker ba lepa bat hakan ni ka port ka yo pani kendu nilawan ban pensno dia ka tu ka jinja raja khalai 3 Ogos ban nagalan ka polis department kalawan ban siat yap ya ba chi ka kiu dan nagalan ka jungiru kumba pelai ihi hakini tidak tayo wadar dan submit city segitu live sanut ki MLA kasih bat mentah kasih pak tolong ke sepenat pak kayu ban bentuk speaker bat kerpat lem smart jui ba in ong yo si minister ba kidi ban suspend no wood ya kini ki he kulit ki badan putih hak luka elektrik ba siap yap ba si tinggal pun paru ba kacule jong kadi ka sarkar ka pemerintah kalau ke ka ba sing lawan ong ke ka ba long ba nomor pi nomor ba kani hi kari ka ba sinsha pat ba
kadi ka demokrasi nrei haba nadu baca tu ka khalai terpat ni iba ka jingle jong kadi ka sarkar kamre shu ka demokrasi no kadi kala di ka jinsiar dictatorship de sing lawan ong ka anarki ka penting persmit penban ya upat ba di nadu baca tu ka khalai trik u pada Agos na kalyang kipat ba lay menta kimdon jing sanya su ya kadi ka sarkar ki kulit ki pade ban ai ya ka protection jong pat ba long penban kompong di na kalyang jungi kadi ka por pemerintah nila pensengau ya speaker pada kuno ide ban keren di chief minister hamtami ba baru ilong presiden jong ka political party jong ka UDP ni regional party ka klan ma apo ka jalan megalia de ni don ka bu ba na kalyang i presiden jong ka party ju por bolong speaker in keren ya kani ka benta ya UCM ba suspend na udwat shwa ya kini kulit